Ka jingwan ra jong ka sarkar Assam, da ka Assam Cattle Preservation Bill, lane ka ain ka manyadai ki masi. Omla satya bantip, adu ka no ka te ka ain kan kta, ya ka Meghalaya, bat penpoi ki masi bamdo, sya ka ne ka jela, lada ka te ka ain kan yok metrikam. Da ka jing so khya halor ka ne, u chief whip jong ka liang persya, badiru UMLA ka maulai, u bak piti so kumi ulong, ba ka te ka de ka benta ka bakya bha, lada ka sarkar jela kan tu kelar no mardor. Katkum ka jiong jong u, lada ka te ka ain kan yok metrikam, kan marta tin kan don bay ka jing e ne ka jing syak pendek ka Assam ban penpoi ki teki masi bamdo syak ne ka jela ka ba pawnam ha ka jingbun ki breu ki ba bamdo masi badok senyang to kumundong mikmat jong kamolai constituency aso ke ban bu ahmad jong ka jelahi borok wei ya ka jing sngokhia na ka liang jonga hadin ban na ka liang jong ka sarkar Assam Kalaura ya ka Assam Cattle Preservation Bill 2021 kabathu kolong ya kaban khang lani ban regulate ya ka jing supply jong ka masi la ka de nam ta jong ham ta me na ka mata jong Assam na ka nuduk kar kombam kar komdi bat ha ka jong por na ka mata ka san transportation kalong na pa Assam bat chwi state badai jong jela jong hong ni po Meghalaya bat kum ju bat po Bangladesh ti kawai to ha kom perkhat na kaliang jong sarkar Assam ting na kaliang jong ahi ke modern te pisu thu kolong ba baro ki state po India kin ha ban perkhat na kamata ke interest la ka jong ka state pat ha ka ju ka por nam ta ka jingbit jingbiang jong ki pajba jong ka state hi baro kawai di hak badai berkini ke Assam Cattle Prevention Assam Cattle Prevention 2021 ke Assam ka table hapo assembly bat commission ka sen ka sa long an gini bat dihadin bad ka long an te sibun ke baro ngi suthu kinmi ki jinge te ke mga don na kalian juga hak badai bat kami ka bill kamong menen na kalian juga kalong ba baro ki sarkar jela ki bidana por India ki perkhat nam ta jong kasti ban nam ta ki brio dei ka wei ka ban nak ne ka jonga kalong ha ka don ka benta jong ne ka bil ka baong ba kini ki masi ki baya lengba na po Assam pangisu thu kalong ba bon kini ki cattle ani ki masi ki wanang ne na po West Bengal ki wanang tin na po Telangana, kiwan po Andhra Pradesh, kiwan UP, Madhya Pradesh, bat kiwi state na po jong dari India. Nang kiwan nang ni state, bandang tu kalong ba, takalong kumnu hab ban ya lingba na po Assam. Di kalong ni bill, pisung tu haba kini ki brio ki baterai ini ka kam ban supply masih. To syo bagin syuana kalian jong ki kalong bagin kit mata ya kini masih na state of di India. Si suhu kalong ba di documents kilabiang na dong siya dong documents di on the road ngi scam kalong kadam ko problem laka de banton biang na dong siya dong de kabi bang dia jo sokya hong ni kalong bak Assam ko ong ba kinu gitrok kiba kit ya ka masi kiba ya lingba na po Assam ka hapan sim kalong da laban ong kanika ka valid permit lane laka jong ka permit di hang ni Pistu hang ni kan don jinge kalong ban ladob lapan biang ya ikut isla na tu state ban ikit ya kini masih ondra poi Assam hable biang kalong da kiwi bagi permit te habana da le shu da le biang da permit kamut kalong ba hang thi kin bun ha kalong ba ki bun ki formalities aban nak leng jo sarkar Assam kan bu barang ka bekut kalong ba tu masih kin sakut hang hapo Assam te kin poi shu shanu kalong lakade hapo state jongi lalu ki benta jong kadot is kinum poi syuk ini te gamut kan bu problem ha hadu kata di ngakas ong tangan ni gawai ba i kumban na kaleng jong sarkar Assam haba ka prekre menta na ka benta ba mania ling ba pisung thu menta nakaleng state government kinum la ban block menta ya ki national highway Nagalang yung sarkar India ka pami notification lagade man hakani hapor jong covid wat man taro ba kinu ki trok
ki bakit ke long ki marbam madi dan ni kitiar bastaying sarsam horkit hodam nagaliang jong ki sarkar ki hab ban pendikna bomdi ban penthut hab ai ka stern warning nega direction nega instruction yaki SP ba on the road mde ban penthut tingabut gini kitrong ki buan nak benta fair kalau na jong India kin poi la jong ya hala jong state apa not is chimno lagi mar ni na po me khlia jing ki mar ma mi kha jing ki ban let ke lo ban ya kan habya leng ban asam ki ban de singi ki state jong kari India mde ban penthut kata ka dika notification ba government of India ti hang ni man ta da ka leng jong ka sarkar Assam au mong don kam la ka jong ka permit banyak lengba kalau ki trok ki bakit ki masih hang dengan sebab kan nak jong sarkar Assam kalau violate mental dan ni violate ya ka wei nak ki an ke bak sarkar dia kalau bu bamdi bethut ke long ya ki trok ki bakit ya ka imarba madi namar ka masih ru mata fistu ki masih ki di sibenta jong ka bam di kata ka wei to ka bentak ba bang mene kalau bak sarkar Assam kan berkhat ba sebut mentah dah kalian jangan sarkar mekhadin benda kena ingin kajinge bagi masih mansu sibun formalities hapendap deh bagi masih lesai kimdan kim paisu deh kaba kalong balong ba kini badi do masih ni supply masih akan ngejam kat hadu kata desen makta iki kalau kata ekonomi jong stian kalau kata mata ya ka kalau tak ru mata ya ka kam ya ka jam ya ka mai ka jit dong sedong namar hang ni kalau bagi bun ki brio kalau ki bayo ya ka kam ka jam lengba kalong ba lengba jong masih to ni kong ni siap kalau ki bateri ka kam nadu ka jaka borak ka masih ka ba na poi hang ni kalau sakitu pada ki dido dan pada ada menang tu pada gidan semata sebab odo gidan sebab osnir gidan sebab di lak jong pi hang ni yo mentah di makan tak mentah ya ka livelihood ya ka kam ya ka jam dah ka beta jong ki brio barok tidak pai mata ka por kan buat kan kamur kan buat ngek mahai ya ka jela jong bat kumju ru na ka mentah ka kam ka jam di kawai ka ban nak yang jong ang bu kan ni kawai ka long ba sibuk la syai nak yang hadir mengalih sibun ki ngek kabagi nong supply masih kemat nge banyak lambah jong ka dapo Assam kaspoi ke por kalau bagi brio jungi mangiru ngin ong ba ya ki trok ki jo ki wana po Assam ki bakit to ya ki tiar ke bona ke hab bande la ka jong mata ka hab bande la ka jong mata ka la jong ka permit ka ban hab ya leng ba na po ka state jungi ma bisu tu kombolong mata ki don ki tiar di bana hab ya leng ban Assam Iwan Assam kami alam bagi mereka jingi dan nanti bagi kali selsiar dan nak lihat jingi hukum kata prescription ke bangingin bu pi kan orang mata kalau kaji fair jemput kaji fair di bawah pedang jok Assam mereka di hukum nong hikmat pasal benda kalian ngajong ahi kalau ngibu lupai gini hukum kadak hukum ka sibenta bagi diperkhat bah bat kawai ledajar khat la syai bagi Assam ka bentut jaga sepoi ke pol benda kalian jungiru hukum nong hikmat ngin hapan perkhat nam tak nama ka kumbang amene kasarka Assam ka perkhat nam tak pai ba Assam ti mangiru ki nam khlia mangiru emeli jong ka khlia kasarka me khlia perkhat nam tak pai ba jong me khlia mar hapan perkhat namar ka benda ka basa kalau la syala ki masih yang thi hak simpan ben dengan poi semangiru menta kinong ki tiar gitar habia banyak leng ba po jong stit ngino hapan simpan ben pi kadang ta ka ra ka jifer bu bakrau ba kan ora menta ka longa kan ka misunderstanding dari ka difference apa yang buat jong ka Assam bat jong ka Meghalaya ti ka benta ka balai to nakaliang habadi berkani hi to nakaliang jong chief minister ong tong ngisa pej ya kan ni ka bill onda kala poi ka por kumnur komban ak mat kumnur komban le te kata ka syong ha ka jing start hi nakaliang jong chief minister hanur kom ka ban le bat rei nakaliang jong ahi ka long ba ya kan ni ka wi ka idea bandar yang jong Assam ong badon kam bagi masih banyak lembah Assam ki don kam la ka jong ka valid permit nakaliang jong ahi ka pasyajur barang sui hab nama boleh kan ni ngistu bang kata
Hadir malong an kalau hapo asam melak syuk banyak dia dok kan uman bani buak mengkemal kan jaga dok melak kan buak syuk kan uman bani bam melak syuk kan kan uman ini kan mun labun kalau section ti habala hadu wat hadul IT kan long bana kaliang jong ki label jong ki sub inspector ru nak kalian jiki kila ban visit ya jaga dedo dan ni ka rimasi war ko nak kalian jiki kila macam action war ko ban nak kalian jiki kila pakria ta bil ka long ba kini no ba persya kin sya set adu license name adu sans name lo nang ta kin sya ban fine sa fine ka ba lailak ba sanlak wa suwan bu kan ko bai nak kalian jong ka sarkar MD kadon lang mata bat kadon lang bat dengan National Democratic Alliance kadon lang bat alliance sang ni hapo ni dengan kasko kalau benda kali jong si minister habban raise yang ni concern kalau si prime minister nomor ba kan ni ke bill hi kan kata kalau ngiti kena kalau ban kata nak mata jong jelah jongi kan kata nam tagi brio jongi lah ke business lah ke kam jam lah ke bam nak benda ke bam jongi ru baik kumpul lo mata kador juga ada masih siklu kalau paisau spa san po san spa mata empat kumpul lo mata le kepadon ka restriction hadu kata bagi masih kin poi siapa meklia lani ke benta jong kuitistik jong ka meklia lalu sia nak long an de ngam tiu syukan poi hadu kan do mata tekan bu jinge syom bu jinge dengan so benda kali yang juga ban kerpat kalong ya yo si minister dan kami ka ba un keren kalong yo prime minister nam tak ni bil pada kalong ka balahi kalau ko benda meni ban pas ya kini lang dak mentak interest peak interest kalong dak mentak notice ha ka jing sisya nakaliang mata kalong nakaliang jong president si minister jong Assam udai ru chairman jong kanida hadi sya nakaliang ada long beri ubaham yar kajibu pekat kalau nam tak ai ka boleh nam tak interest jong Catholic state bani biang ibit lang ndai ko kalong mata i mana kala ju kalong bom perkhat nam tagi wiki stit jono is ne perkhat tang nam ta jono jong tiga ni pen i kalong ba kom perkhat kalong negatif kam de for interest jong north east interest jong ka India hi berakoi par kham tam kalong ka ju ka jing kata dang mata jong iki nong sok nong dang jelam hi berakoi